Peit ïa u khongdong jong nga. Look at my heels. Ka khuid shaba palat. It is extremely clean. Phi ruh phi dei ban leh khuid. You also, you should keep yourself clean. Ka bha na ka bynta ka jingkoit jingkhiah jong phi. It is good for your health. It is good for your health.